ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kendai Lat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise. Mình sim cả donga wat penleng kucing wan sanga Kublai pi bara ka kerteng juga di ba jista nung sej bat ngasong asa apo lopia badan cha kitan merang bat haju upor bang ide I producer bat ba direct ikni ga jeruai ka bang kerteng ga wan shanga kani ga jeruai ga wan shanga ngi wan shoot ki jaka ka long bangi shoot ki tan merang bat ko wero ngi ki jaka gidan ni tan smith age ne ngila wan shoot tiba kani jeruai ro ngila yo ban Mereka kendu buat ini mah, wah ini dari tai nung ruai buat iba kompos ini kajing ruai, dia kalian kajing pendek kejongi long ya perkat kajing siang ya mud ban rilis ban yang dijual menilai ada kini haka New Year mah, di kapor di kamsat ya, ni kam selam peniat terkadang mentapat nggak iyo penbet bengkat dengan iyo kajing ban rilis no haka ni ka lasya ka sengi mah ka arpo tering kajing siang majunga telong ba Mo namarngi kini ki hari ni kam mo ladu ki ada kantu kan nyong ila persang mo dan ribun kam jungi pat kalong ba ngisai kakam bala ngi sengi kemini ngisai im ber kam jungi breu dengan kalian ngajonga pat long kali kasin ke ba ar se ke banga nga produce pat direct ki musik album mo te ka jing junga long tentang idan hi ka jing abang I le ini kam hamat la ka jing andi long kamsim ujung apat ngatang ken bang de ban yo ta jing job bo bang ile no kam ta daw ken ni persang ken la ka long noro kerpat ken kimde ban ya pe jing duna mo ne ken ai mesim nang yang ken kang bang ro ni ya mesim kan bang nang mi ki singapore ni yo ban le ba su ken mình sim cả donga wat penleng kucing wan sanga Kublai pi baro ka kerting jonga di inas menik ndok mairang pangasong asa ha laupia nong dom nga day way niki nong yasim bentah kan ga jing roi wan sanga bat nga day nong roi bat nong tho jing roi ha kan ga jing roi kan ga jing roi wan sanga ko por banga tho jing sha kembal ong I yu nga ide ban penmi kan gi banai telang ring simla la ban penbe biang ka jing roi ga day be sapang ka jing im samla ka ba dap ga jing keman bat ka jing im kum samla shenrang mo kwa ka jing e ya kan ga jing roi la recording ha fan studio ko badan ha tiet benter mairang ke kijing ruai gil abun bangat tho re babun ki bom shimla pen pau perthai ki dan hi ka to ka ne ke ba ala shu ai ki perlok tu gil pen mi YouTube re hanga hi ki bun ki bom tip re ke chlom ki tum dong tho jing ruai ki bang ruai hi gil adan artli lightly ba komenta ba play YouTube te ki bang shu pen tho tu te gil abun ngam la nyau shu mình sim cả donga wat penleng kucing wan sanga
Kublai bisa baru ka kerteng jong akalong I Rebecca Nongsiet ngasong ngasaha maulai but hakani ka music video ngashim benta kum I main actress. Hakani ka music video ngashim benta kum I Nongshat but ngadap ka jingkemen ka bakrau bangan yo banyashim benta hakani ka music video nga ka jing kublai I producer jungi ba je star Nongsiet but ya ka but ye Mickey Paul maulong ibede I choreograph chongkan ka music video ibala play nga kalat kelinti bangan yo banya shembentah kan ka music video ngai kublai ya ka YouTube channel jongka NNM production kabala jet yang bangan akum I main actress hakan ka music video kabala ai kerteng wan changa Ya mình sim cả jonga wat penleng kucing i wan sanga Kadang jonga ada Clifford Maulang ngasong sa po merang penang myong te kong ngisap ngai kublai ya boleh terkendat badan bala ai lat dengan pendap ikan ke video menta ni musik video ngasi menta kum aktor bat kadek sen ko yang ngaru bangan yok lat bangan ak aki musik video bangan kaptam menta bangan yok ak main aktor mah kadek sin kum ko yang bat ngai kum daya I ba star producer jangi bala sya yang bangan ak kamu aktor aktor bangan nang shoot video dek scene ban kong bak tu million ni bangan ban ak kum bat kecem jik nga sibuan bangan lek kum ban ak ban kum no ban ak kum no ban action bat kede jeng ai sim jong I man jonga jong I Mickey Paul Molang te ka I da ai sim nga bat la ban pendap ikan video Ya mình sim cả jonga wat penleng kucing i wan sanga Halo ngai kublai fi borok pe bape kan channel keteng jonga de Mickey Paul Molong bat nga shonga saru hamairang penemyong mairang was ke Hill district bat nga deru iwe choreographer jonga ni music video hajing sedang jonga ni video kajing kenduk ni kong jonga ka de ni producer jonga ni ka jonga ni channel de ni kenduk kum tu hari empat daya plan bahara empat daya snow kum no ban ban ya khmat ma de handai kasulong me hakdak kelang jing karki kan ka jing ya nanti jongi hajing sha jing iba je ri kwa bon mi ya kan ka album video ha kan ka Christmas New Year te ning ba ka jing kini ka artist jongi kidan ki basa na jangai kidan che kidan na ka jong kam te ki ka sem jing tingi ban kan do lang ban ya le shooting ban te takada ka selampor hane ba haduk men sa haduk mentar lakot lami sunan thamai ma ngisa la pendap te kalau kum le shoot tu jongi ru kadang kerki ba ngi silong kum tu on the spot bas kawe ru ban ngi practice tu ka janjar ha ngi mi on practice mar kiwe ki de no isnong aktor de na mairang hi te actress de na ni no po na ni mulai hi te bat ki kiwe ki artist ki side ba sporting ma ki de lawe wisnong te ka semjing ha ya ki ru ban ngi kan do lang te bat akan ni jing sem jonga ba choreographer kan ni ka long ngayo experience kan dia normal break kini ki artist ke de sin banikong biki dang ak hakan ka music album te ka bhai kiru thandai bat ngba jing trai storm jang ki bat ngba ka jing ya convince ka jing ya sutho bani pun sutho iwe te ka kisala pendap ya kan ka video hadu pendap ban shooting men kan te ngai kublai kiru bik la trai storm
bat kemjur ki sporting baro ki la trishitomi bat kemjur di i ba je ba de producer i ba la trishitom ha kan ya kan video Nyaman sim ka jonga wat penleng kucing wan sanga Buat kawan ai ki pai ba ki para kasih jongi ba kin sumbaban like share và subscribe jaga video jongi ka anamam production ngagar part if se ki pai ba fin ailam ka jingkar shaningi da ka ba feel like share but subscribe haka YouTube channel jongka NNM production ka message ka bang ako aban ai pai ba ka long ba pai ba kinde kin tiêu lam ya ka sap jongi kumi kun samla ma kum kini ki por manta ka kani ka ni kam ak film kini kam ak album kini ki sap ki phong bang idan ngasem bakal along ka wei ka kalat ka mai kam ai jam yang ma ba kipun kini kun samla jongi ba kidan na ka sap anai kim yo lat ben mi sabar tang nak da ba kim dan nang kersan kim dan nang support na yeng na de kisokot be kum to de tang ki poi nak si kam bas neu kalong ka taru kom de nga sungu pat bei kini ki artis ma bagi dang dek sen ni kong bagi slor ban mi sakman ban ngai kublai ki pai ba kum kindan lam taka musim ya kersan lam ma ya kentam yang ni ki kun samla jong ngari kasi jongi bangi nang kieu susu sakmat menang ya i susu ki sap ki phong bangi dan jeng nakaling juga tengah kerpat jor long ba kipai ba mo kin aga jeng kersan ken yangi ken ba lingbangan ka jeng ruai long ba ng sayo ban upload ka channel ka jonga te ba ngi ai kerteng ka NNM production te le segan ni ka jeng ruai ka ba ar ba ngin sa ban upload ka channel ken ba ngi kerpat jor ba pen aga jeng kersan lang nam ta jongi ken ba khnang bangi ro ngin yo ban ye im ba e tre ni kam mo ning ba jeng kersan jeng rap jong pi kubor ki poj ba long bakin ya kersan lam yang ki nong penmi YouTube lan ki nong ruai kam tam ki nong ruai yo ibah ni jaka jungi ke kadon ki jing duna bun ba ki jing duna te bun sin ki nong ruai ki syakut hi tang hang to ki kiu shine stai te lada ki poj ba kim ya ai jing kersan lam ki nong ruai lan ki nong tho jing ruai se kan syukut nak tang kum ni lada don ki jing kersan lam pi ki poj ba tinggi nang yai kiu nang ko por sekoi pan nyaman sim ka jonga wat penleng kucing wan sanga